Presiden kahito uba don bok dekhar ula keno aba menteri rang ba kajala ukon rat kesang ma ude menteri uba bamsap bar bating put na kata kada bo klem not ban bo police outpost hamukro hakasnong badon kajing ya kaja khaput bat ka asam ya kane ula kran shikila pathai khubor haka ar phusau tare unai wing bar ula ong ka seng hito ka penbena ya kajing ya pat ba haka ar phundri tarik ka basdang adu yo ring hap shado Assam House ka badon hadhan kiti shilong kahito kan penlong ruwe ka jingthang mombati kumshi banta ban sngolam ki mensem jeki sangot kinong shnong ka mukro halor ka jingsha siat yap haki pulet Assam kabalaja haka step jong ka arpho ar tare unai wing haka shnong mukro uni unong yalam kahito ulaya thu ba haka arpho nriu tarik kanderu ka si red flag baka jat benriu jengi ka don haka jingma Lagi nak kalian jong ka HITO na bo ka CC yala ye shong kerki ban ya rai ban shim no ko ke sinjam ba ngin shim no ki lat jinaki ta ka bas dam sha ngin stam sha ya ka jing thang momati te po ka sam house habar hito te kan sedang la at ndu trek ka bade ka sin sajan hakapor lai bici te kan sedang sha ka jing ya professional yoring hat na certificate nang tai ka ba pembahasan spat mitar ni te ngin pungkut bat te sam house bat hang tu ngin thang iki momati bat iki ting shop song himanta bat u kondak kongkal ke sang ma te ni kerpat u ki nong song jong ga breh nyok trek ba hak te keskin aduk mestep ka pendok trek ba kandai ka red flag de ba ni kentu yi supportar ki jongi ki pra ka dokhat ba iki nong song jong ga breh nyok trek ba khamtam kerja kejelah hibaro ko ba ki dei ban se ye kene klama kum kadak bangi don hak jingma kandai ka red flag de ba kum om contain nong way red flag day because we are in the mood of code blue te bar ko kaliang nilalap ba bun kini ki jinge hapo kene ka jela ba kene ka sarkar MDA hi kamla shu ban te lakam ba dangne step la don ki ba phone yanga na po snong mukro ki ong ba hangto bala de thang yu ka bit kini ki padba lane kita kinong tre jong Assam ki lawan pungkhoi ki lawan shongbyang hangto te ka bomot kini ki sarkar Assam kampen snap jaka sarkar Meghalaya par kamdon hi jing tiang jing smith te ki wan phai byang ki wan shong byang ta yaga to ka bit ru ka basnangan shu kwa kan pung pawi phi kamdei hapo Assam ka dei hapo Meghalaya te ka jingkali ka banga kwa ban bu ka sarkar MDA balai ka le hadu kan ne ngakan mau ngan kran yaka balak det menakane Porbeja hapo lampi hau arajar shikau hak shimiet u hakapor badang don doktor mukul sangma u set up ya ka police station shimiet te bali kani ka sarkar u konrat pat kamla banbu ya kani ka outpost hangtei hapo border komut na po 0 point nadu badon katuka Assam outpost te ngina kaliam ka jongi nila dep krensyai hiru untuk kesi banginum sya banbu hapo outpost banbu outpost hapo bar hapo snong barto namar ba ngi smo ba kandon kambe hantu hapo zero line kaba dei hapo khap bordan ngin persya be ja to ba kin ong banbu outpost hapo barto ki dei banbu hapo mukro kabdei ka jaka kabadon ke jingkul mat mentak wat ndai tang mukro kinu ki jaka kiba don kene ka jingi kulmat hangtala dei banbu yeki pulet outpost hapo ka jelar sungi keren itu basai la san totally kisna mila depi kala i sa kala lengkar sa taw ngamla banlen ba kane sarkar kala persang mene keren te daga ga dei sisa bu kappa banye keren ye put bale u kontrak kongkal ke sangma umnot pen setup ye kata ka place outpost ka bale de kiwe ki chief minister ki bare kata example ka ba clear lada umon banle ula Andre ini ke ude u chief menteri rang ba bating bomnot ban ya kon persya ya kani ke sarkar Assam badai mu ya lade hi ude ubreu babam sak kum chief minister ulong u isa karop chief minister jongka state jongka jela Meghalaya takadaw not ban le yale persya kum yale persya ke sarkar barim ikwa run bu jingkli kani ka sarkar MDA ba balai ke khangi kene ka internet tang ni jingjia ka baja ka basha siat bat kampat don kata ka jingya kulmar hapo shlong henry la shu spread ke kita ki rumah bo pher ba ka don ka jing ya kulmar hangni hamtai
kum kini ki jajja barit saja baik lada ki kwa ban khang balik ki le shliang menakan ni por bajia katoka jingjia hne ka boy poi ke jinge shot jinge bom jinge da lade ban shim ko ju initiative hendre ka ga bakila le kalong illegal but claim le yo bor laki authority ki bobiang kila shuyele ba start be kat kum ka ki pun khanya ka kondok